ka Synjuk ki Nongñiah Taxi ha sor bad khap sor hynne ka sngi ka 2 tarik u Ïaïong 2025, ki la wan ïakynduh ïa u Bah Winston Tony Lyngdoh, u EM ba bat ïa ka tnat Labour halor ka jingjyllei ki bar jylla ba kamai sahuh khlem ki kot ki sla kiba biang. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah S Rynjah, Working President jong kane ka kynhun, hadien ba la dep kynduh ïa u EM, u la ong na ka liang u EM un sa shim khia bad na ka liang ka Synjuk ki Nongñiah Taxi sor bad khap sor ki shaniah ha kane ka EC ba thymmai, namar ha ka EC barim ba la leit noh ka la don ka jingchecking ïa ki kot ki sla bad tang shisien, hynrei mynta ki bar jylla ki la sdang ban kamai biang khlem ki kot ki sla kiba biang. Shuh shuh u la ong ka jingkamai taxi ki bar jylla ki la bun bha ha nongbah Shillong, kum ka nuksa u Dkhar u die alumuri 4 snem 5 snem, u la wanrah sa ïa u pyrsa u khun jong u. U la ong kine ki driver bar jylla ki leh kajuh, ki wan ïa lade, ki wanrah sa ïa ki pyrsa sa ïa ki khun. Ka kam ñiah taxi ka dei kawei na ki lad ïoh kam ha ka pyrthei jynjar kam mynta, bad ka jingdon ki bar jylla ka pynduh kam ïa ki khun samla jong ka jylla. Kumta ka seng ka kyrpad ïa ka EC ba thymmai ba kan shim khia ïa kane ka mat, bad ngeit ba ka EC thymmai jong ka KHADC kan shim khia. Em, ka jingwan ïakynduh jong ngi mynta ka sngi ka long ba hadien lai saw sien por mynshuwa ba ngi la wad ha ka EC kaba rim mynshuwa, ba halor ka dei bad ka labour license jong kine ki driver bar jylla kiba kamai hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Te kaei kaba ngi kynduh ka long ba ha kine ki snem kiba la leit, ka long ba kane ka EC kaba rim ka khlem leh ei ei ka jingkyrpad ka jong ngi mo. Wat lai sien ngi la wan ïakynduh ïa ki ruh, hooid ngim lah ban len, la don ka jingtalasi kaba shisien ha bnai September 25 tarik. Hynrei hadien katu ka jingtalasi la don sha kata ka jingkynjah shipor ha ki ar sngi lai sngi. Tang hapoh saw sngi san sngi pat te ki la mih kamai biang. Te kaei ba na ka liang jong ka seng ka jong ngi hadien shi bnai ba ngi la, hadien shi bnai na katu ka tarik kaba ki la checking, ngi la wan ïakynduh biang ïa i EM in charge. Hynrei haba ngi la wan ïakynduh ngi khlem ïoh ban ïakynduh ïa i, ngi la shu ïoh ban ïakren lyngba ka phone call. I EM i la pynpaw ba i ong i khlem pat ïoh ka report na ki enforcement. Te kaei ka jinglyngngoh na ka liang jong ka seng jong ngi ka long ba haduh hadien shi bnai ruh kam pat don kata ka report kaba na ka liang ki enforcement kim lah ban ai ïa i EM ba dei peit ïa kane ka labour. Te ngi sngew pynpaw sha kata ka jingsngewdiaw na ka liang ka association mo. Bad kumtu hi hadien tang katto katne ka la wan noh pat kane ka election MDC. Te kumtu hi ka la kut noh kumtu, te na ka liang ka seng jong ngi mynta ka sngi pat da ka jingsngewkhia ïa kane ka bynta, ngi la wan ban ïakynduh ïa i EM ba thymmai, i Bah Winston Tony Lyngdoh. Te kaei kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong i ong ba in sa shim khia ïa kane. Bad ngi pdiang ïa kata namar ka EC jong i ka long kaba dang ïaid mynta tang shi bnai tam. Te kam dei kaba suk ba kin peit ïa ki jingdonkam baroh kiba ka EC kaba rim ka la leh ne ha ka EC kaba kano kaba kylla kano kaba ba kin peit ïa kata kam dei kaba suk ha i shi bnai ka EC jong ki. Bad ngi ngeit skhem ba ha kane ka EC kaba thymmai nga tharai kaei kaba ngi kum ka association ngi kwah nga tharai kan don ka jinghun lane kata ka jingpyrshang na ka liang jong ki ba kin leh ïa kaba donkam. Thik ngim lah ban ai kata ka mut tang ba long ba phi la bun phi, phi la bun namar ba ngan ong ïa phi phin peit mynta mo kum u Dkhar ba die alumuri. U die lade 4 snem 5 snem hadien wanrah sa pyrsa jong u. Hadien nangtu wanrah sa u khun jong u. Te kine ki driver bar jylla mynta hangne hapoh jylla jong ngi ki leh kane kajuh ka system. Ki wan lade nangta ki sa wanrah sa pyrsa ki wanrah sa u khun jong ki. Te phi la sngewthuh ïa kata kan nang ïaid ka por te. Ki wan ïalam kiba ha ïing te ki la nang ïaid nang ïaid. Te kum ngi pat de ki trai jylla ka long mynta ki kan nang ïaid ka por ha ka pyrthei ka duh kam ka duh jam mynta phi hi. Te teng teng kawei na kiba ñiah kali kamai ka dei kawei na ka lad ïoh kam ïoh jam. Da ka jingdon jong kine ki bar jylla ka pynduh kam duh jam noh kine ki khun samla ka jong ngi mo. Bad teng teng ba ngi Khasi ngi duh kali mynta ba ngin ïoh biang ka shim por ar bnai lai bnai. Hynrei ki Dkhar pat lada ki duh kali mynta tang saw sngi san sngi ki la ïoh. Te kata lehse, kata lehse ngam ngan ong lehse kaba ki trai kali ki pan ka bai malik lehse kaba rem ruh ki lah ban ai namar shuh shuh sha ka jaka jong ki kim ïoh kamai kajih ba biang. Ki ïoh kamai suk hangne nga trai kata ruh ka lah ban dei kawei ka daw. Te kum ka seng ngi kwah ba kumta kem lehse kum shu ong da kum na District Council ka dei kawei kawei ba dei peit kane bynta. Te ngi sngew ngi kyrpad juh ba kin leh ba kin kyrmen skhem ruh kum ong ïa phi mynne ba kane ka EC ba thymmai kumba ngi kynduh mynta i EM in charge ba i ong ba ai por ïa ngi namar ba tang ine i por ban kot. Te nga ngeit ba kumba i la kular ïa ngi da ka jingkyrmen skhem ngi ngeit ba kine ki baroh khoit ki long ki ba ïaid beit phi.